Karikot bempadan balak ban penkenya ka nadu basdang ka World Cup hadu mentah. Parlok perkat ye gane pidai uwe neki coach football uba kraw tam haka perthai. Pila job bun teli kilik na kiri bapher pila ra ru ya ka champion league ki klub ki ba kraw tam haka perthai ki shania happy hanrei don tang kawe ka trophy ka ba e tam ba phin yo ban ra kat ba phim pat yo ban long u coach ya kari lajong kata ka dei ban ra ya ka FIFA World Cup menta ngadan kawe ka jing shisha ka ba phalabha ban ya sambat phi ki parlok ha ka history jong ka FIFA World Cup la jandap shispa snem empadan watang kawe kari ka bala job ya ka World Cup dau coach ubawan na kawe pat kari ngamut bandong dau coach Barry la kadai ka Brazil ka Germany ka Argentina ka France ka Italy ka Spain baro kiri ki bala job ya ka FIFA World Cup kila job ha ka porbau coach uba coach ya ka tim jongki udai try na kari jongki hato kane ka long tang ka ba sujia rengkat lane don kadau ka ba kham jeliu ka ba bun ki briu kimpoi perkhat ya kita kidau mentangin ya pek ban nga bun ki ai ha ka ba dei bat kane ka penta ka ban nengkong ka record ka bala im la jandap shispa snem nadu ka FIFA World Cup ka ban nengkong house nem shijar kendai spa lai peu ka football kala kelai shibun kirangnya lekai kila kela nadong sedong ka teknologi kala rung haka jingnya lekai haki klub kala long ka basuk bantung coach na kiwe pat kiri menta bun ki klub ki bakraw ha Europe ki don dau coach ubana barri hanrei habawan syaka FIFA World Cup ka history ka yatu ya ka jingnya tu khana ka ba pherba baro ki champion ha ka World Cup ki la job dau coach ubadai try nakari jongkihi jan spa snem dagi peuteli ki World Cup dagi spa teli ki cingele kai bad hadu mentah empadan menu ubala ban penkeng ya kene ka record ka benta ka baar balai ka World Cup ka pher naki club haki club football la ban tit ya ki rang yele kai la bandi ya ki bam ibit ukuchu la ban tit dagi ba themai kiba umon ukuch ula bantai ya ka tim jong u dabon ki benai newat da ki snemru hanrei ha ka national team kamlong kumta ukuch yo tangkat to kan nesngi ban hikai ya ki rang le kai jong u umla bantit player themai uhap ban pendan kam ya ka baladon ha ka to kari ka ba ulong kus kumta udan kam ban yo ka jingtip kabajanai bha ya ka football culture jong kanu kari ka ba ulong coach katba lada coach pat dau coach trairi ula tip lepa ya kini ki benta ki ba kong san bha ha ka tim bar kita kilong kajing long jong ki rang ya le kai kajing angnut jong ki pajba jong ka kari kajing khmi lenti jong kilat pathai khubor ngi hakini kisngi wat kilat pathai kubaru kila ban kring ya kanu ka benta ka bala ban jalam sya ka ban yo bor lane ban telot bor kawe pat ka benta ka ba kongsan ka dei ka rukom ye le kai jong kari kum mangitip pajba bat ngi i ka Spain ka don la ka jong ka rukom ye le kai ka Germany la ka jong ka Italy la ka jong ki don la ka jong ka rukom ye le kai kum ta ki kush ki don kam ban sngu thu bha ye kini ki benta bangala kedeu barkumju ki wei pat ki benta la ki long ki barit hanrei ki long ki badan kam ye kanu kari bahkan yo ban long kari ka baklain bat ka bala ban job ha ka World Cup ka benta ka balai ha ka World Cup kam don kam tang kata ka taktik bun ki briu ki perkhat baka football ka dei tang kata ka taktik ne ka buj Harai ka World Cup ka deiru ka jingele kai jong ka mensim perkhat pisong haga dressing room shua ka final World Cup ukush trairi ulahe lasan
bat ka jing pho sniu ban yo i ya ka ri jong u bakan ra ya ka ne ka trophy usngau thu ya ka ta ka jing kordor jong ka lama jong u usngau thu ya ka ta ka jing kordor jong ka ri jong u usngau thu ka jing mut jong ka jing job na ka benta ki milian ngut ki pajba ha ka ri la jong kata ka jing ya dei bat ka mensim kala ban ai mensim ya ki player ha ka rukom ka ba amla ban le tang da ka taktik ka benta ka basau bun ki kush na barri ki la jan poi ha ka thong hanrei kim shem la job ha ka history bun ki kush ki ba paunam na ki wei pat kiri ki la yalam ya ka national team baper ha ka world cup katu kane ki la poi sya ka knock out stage katu kane ki la poi sya ka benta bah khmat ki wei pat ki la jan ra ya ka final hanrei ha ka por ka ba kong santam ka trophy ka la light no na kti jongki ka wei ka world cup hadin ka wei pat ka world cup ka record kadang ne hadu menta wala kimi ki player ki ba satar bat ki ba bit na ka wei kari walau ko sudah bat tebit ubadan bat kata ka kenhun hanrei hadu menta ia kene ka record 4 dan bala ban penkeng parlok ngakwa ban keli pi ka wei hatu kene ka record kandang ne kan sasyak penkeng no ha kene ka world cup ka ba menta ka football menta kala bon bha ki kirang elekai ki elekai ha keleng ka perthai bun ki akren da ki ktien ki ba bun jat ki sngau thu nya ki ktien jong ki wei kiri ki kush na barri ki la job bun ki trophy ha ki club na ka wei kari sya ka wei pat kumta bun ki pajba menta ki sedang ban keli hatu kandon ka sngi ba kari kan job ya ka FIFA World Cup dau kush ubam dei try na kari jongki lese kala banjia namar haga football amdan ke record ka bane ciunam hanrei hadu bakata ka sngi kan poi kane ke record kadang long ka wei ne ki record ki ba pelatam haga history jong ka football namar nadu basdang hadu menta ampadon balak ban penki yaka habakut hingi sngu thu sai baga FIFA World Cup kamdei dang kata ka jingele kai football kadai syapang ka history kadai syapang kata ka jing itu ia kari kadai syapang ka burom jong kari bat ka jing mi khmat ia ki milian ngut ki pajba lese de na kane ka daw balajan si spasnem barok ki champion ha ka world cup layalam hi daki kush ki badai ki trairi lese ha ka wei ka sngi unore uno kush na barri on penjat ya kane ka record hanrei hadu bakatakan jia ka World Cup kadang sa ka trophy ka bajob daki kush ki bami na ka juk kari bat kirang lekai chongki balese kane kadai ka wei na ki record ki ba krautam hagi history jong ka football te pi pat pi perkhat kumno perlok hatu kane ka World Cup ka ba menta ngin yo i ya kari ka ba nengkong banjob ya ka World Cup dau kush banabar Thok ha ke komen lada phim sngo tonat ye kane ke channel sa subscribe lada phim sngo tonat ten nai ye saya page pat ha ke wei pat ke video khub le shibun